Ka ding ba shyrkhei ka la klang ha Ïew Rongjeng ha ka miet 16 tarik, ha kaba 10 tylli ki dukan kynthup ïa ki kudam khaw ki la kylla dupei tang hapdeng khyndiat kynta. Ka jingjulor na kane ka jingpluh ka la kot antad palat ïa ka 20 lak tyngka. Ki pulit pyndep ding kiba don ha Rongmil Outpost kaba kham pajih na Rongjeng ki la tur marmar tang shu ïoh jingtip ban pyllip bad tem ïa kane ka ding. Ki la lah ban ïada ïa ka jingpur jong ka ding sha kiwei pat ki dukan bad ki ïing shong briew. Ym pat lah ban ïoh jingtip ha kano ka por bad nangno kane ka ding ka la sdang ha kane ka jingpluh ki dukan bad ki kudam khaw. Ka Ïew Rongjeng ka long ka jaka khaïi kaba heh ha East Garo Hills District. Na kane ka shnong, ki mar ki mata ki rung sha West Khasi Hills District. Ka long ruh ka kad khaïi dewïong bad kiwei kiwei ki mar ki mata na West Khasi Hills bad East Garo Hills sha ki ïew ki hat ha Assam.